Haga ban konge ngapan pau ka jing sengu ka ba khrau yo to kan rat ubalong nong bo nong thau ya ka jing long briu man briu jong yasla jong ni khandeu bad ubaladon kat ngangej hapdeng jong phi bad jong haru kum ki prabangej bi ki bm ki basa asla jong ni khandeu hagi por baro kum ta ka por chuangan ya shakmat ngai khublai yangi wei pe wei haga ka por haga ka kerteng ka ba im ka bom ju sha job ka jong trai kan rat uban jong ka kerteng ka bangim ju sha rem laring long ki bala ban chania haga ka kerteng haga ka por habangi mat haga jing le bad habangi mat ya jing e ka bangin om ya bakala kum gi khon ki jong ulai ki bm ki basa asla jong ni ka prathai kum tang ap diang se baharu ya phi che ka video ka bangal le yo ban ya ai jing mut na ka por che ka por kum ki prabange lang ba ka tin ka ba kho chung bat kum tang ai khublai ru ban ngap diang se baharu na ka ban ta gi wei pat ki kun huniam ki ba pher ki ba mani bat ki ba ro yo nu blai bu im blai ba shisha te ka banta ka ma kwa akni ka por bang nia phai kat kum ka nong rim ka tin ka jong blai ka bangila ban siam na ka gospel jong u Matthias kala nong ka ba ji pheu ka de khot ngan siam na ka ni ka ba banta ka ba lai pheu sao ka tin jong blai ka ong kum ni wan mut banga la wan ban bu ka jing suk ha ka prathai ngam siam la wan ban bu ka jing suk handai ka wai ong ka ni ka tin ka bo tra Jesu la kren ba ngalawan ba ubriu unile ba lokpa bat ka kemi aga khun bat la laga kemi bat ka persa kurim bat ka sengken kurim bagi nongshun jong ubriu kilong naga yeng jong uhi ong ri ka panta uta ubi e yo kpa bat yaga kemi na lor jonga umdai shu ba unyo yanga bat uta ubi e ya ukhun bat yaga khun na lor jonga umdai shu ba unyo yanga bat uta ubaba yaga ding phna bot na den jonga uta uban yo yanga kani ka jingkran jong kani ka kchen habngi phai uta ubaba ya ka ding phna bo na den junga uta ubade ban yo yanga ong kani ka banta habngi ya kren ya kani ka banta na kani ka kchen ka jong lei ka ba ong ba o Jesu lo kren ya kani ka banta u ong ngam siam lo wan ban bu ka jing suk hande ka wai ka ei kata ka jingmut na ka banta kum ka phang pudeng ya ka ba utra Jesu la ban ong ka phang bat ka jingmut jong ka ha ba ong ba ngam siam la wan ban bu ka jing suk nei ka wan mim klet la si ha ka wei ka jing ya pan pau ha ka bang ya kren ka jingmut jong ka ni ka wat dei ka jing ya le ha pdeng ka jing ya le ka bang im ha pdeng ka jing ya le ka mut ka ta ka jing ya le ka ba kum no ngi ha ban ya le ha tu ka dei kum ha ka jinglong jong ki khon Israel ha ka por ka ba kidon ha gari Egypt naga banta hawa ki ya shagari kanan ki ha ban yale thma bar ki tu ki beriu ki jaj beriu ha ka tu ka por ki ni ki amor ki ni ki chnong ai bar ki ni ki jirko ni ka e ka ta jingale ha ga kum ka ni ka por ngala ban kali ba mo ka bang ni kren kum ka jingale thma jong ki Israel hi ki badai kum ki Hamas dagi tiar thma ki ba harukom na ne ka ei ka ta jing ka jimut ka bo Jesu Ukraine habu ong ngam siam la wan ban bu ka ga jing su kan ka wat habangi ong ga thma ka jingele ka ei ka ta ka thma bar ka ta jingele ka bangi ha ban yale habanga prakhat ya kan ka banta handai tang ka wei ka banga sneu ban ong tip phinge phi priang ya kata bagani ka ba Jesu hi Ukraine ka ba mut ba Ukraine sephang ka ta ka jingele jong Kristan bat ubom dei Kristan bat ubangej bat uba syukri yoblai bat ubom syukri yoblai bat uba lejing seng bat ubom lejing seng hang ni ki don ka jingele ka ai kata ka jingele ka ba utra Jesu upan i bat ubangi ba hapdeng jong ka ni ka benta ka phang habngi phai ya ka ni ka benta ong ka jingele bat upa bat ukhon bat ka kemi bat ka khon bat ka persa kurim bat ka sengken kurim ki don ka jingele handai ka ni ka jingsa amdai syu ka thmawai bang de ban yale handai ka thma jong ka jinglong sen bat ka thma ka jinglong sen ya ka ba u la kren ha ga ni ka banta ka ba mut ka wai ka ba la kren da ka tin ka jong u na mar ha ki ba bon banta ka ba ka tin jong u bat ha ga ba lu tho bat lu ong ka tin jong lei ka long ka wai lam ha ka tu ka chithi che ki episodes ka la nong ka na ka ban riu ka khot na ka ba khat neu ka tin jong lei ka ong tu sim ya ka jing ya da khle ka jing pen im ka balong ka wai lam mun sim ka balong ka tin lei ken ka dei ka ni ka ba utra Jesu ong ka
ka white lam ka badai ka tin ublai ke kani kadai kata ka bangi mo ka bangi ha ban sim ban yele ndai shu de kani ka white ka bakanja partai bang nya pom ban nya penyap andai da kani ka thama man sem kumula ong ka tin jong blai na ka chithi ka banung kong uthi mothi kala nong ka banung kong bad upol ro bad upon sisa ya kani baru ong na ka banda chu sim ya kani ka hukum mo ka dekhot ka bakhat phra na kani ka chithi chu uthi mothi kala nong ka banung kong bad ka dekhot ka bakhat phra habngi phai ka tu ong tu sim ya kani ka hukum mo bad ya ka ba kita kinu ya thot apa kila pen ya thot apa ya ka ba mensua habdeng jong u bat naga benta udai ban sim ya kani hukum naga benta ba ula ya ka ban yale thama ya kata ka jing yale thama babha kadai kani ka tin jong blai mdon shu de ka wei kadai ka bala hukum hang ni ka ba hukum ka jing maya ka jing e kum bangi ya kren ya kani ka benta kum ta ha kani ka por ka bangim klet ha ka ba uji suhi ha ka tu ka por ar hajar snem ha ba wan chu ni ka pathai ka bangim klet ha ba u pun i ya ka jing long lei jong u hap deng ka ba u trei sitom ya ka mission jong pa u ba habneng ba ki mansem ki ba kodor ki kintip ba kin long ki ba ya le thma ya ka ni ka jing im ka ba kan jam sen ham tam ha ka por bat ka ei ka ba ja ka mi i hap deng ka tin jong blai ki thu bat ka ong naga benta jong kani kam ki apostol kala nong ka ba phra ka dekhot ka ban kong ter ka jing im ki kristan ha ka por namar hapdeng jong kini ki ba para bengej ha ka por ha ka tampil ha Jerusalem bat ka tin jong lagi thu ha kani kal nong ka ban kong na kani kam ki apostol ka ba phra ka ong hagi ta ki sngi ka jing yale ba ka jing le ka ba khrau ka jing sha ban ben mo ki dei kini ki kristan ki bahaka ni ka balang ha Jerusalem bat kajing pensakama ya ki hagari Judea bat ha Samaria kata kajing pensakama hagar ko por kajing sha la ben naga banta haba phai ko banta satang ki apostol ong tin ki basa bat kumta kita ki rangba ru ki ba riublei ki tep ya uni Stefan ya ka bu sha lan themau hapdeng kini ki Perajat ki prakerja jongki ki bolong ki jiwi naga bantah hagat ko por ki bomngai ya gaji hikai utura Yesu bat gilong ki bela persya hapdeng jongki bat kumta upol ru hapdeng gab ulong usol ong gatu ka banta de wei unong ini litu ya kita ki kristan na yeng bat pan set pendi ban yalam ya ki sya kata kejing penjencar hapdeng kitu ki kristan hagat ko por kumta kani ka pau chisuong ba ka jingle jong ukhon bat ukpa ba ka jingle jong ka khon bat ka kemi bat ka persa kurim bat ka myo iya ka jing syaham tu le se bang pule ba jisguru bat menta wat kini hi kijiu ki bade ki para ja jong u wat ki para ki ba mi na ka meriru kin om ngai ha bang pule ba ya ka ni ka banta jong ni ka sa gospel ngi syam kim don ka jingai ba na ka banta jong u kumta ka ne ka jingle ka don hapdeng ki kristan ka bomut ka bo Yesu wan segane ka bathai ka jingle mdei de ka waj mdei de ka sum handai ka jingle de ka tin ka jong lei ka bomut ngi ha ban yasha ka bangi ha ban hun kat kum ka jing syam jongi ha ka jing ya dan ti jongi kum kristan kumta susu langi phai ya ka waj ka bo uci suhi ulo pendu ha gani ka gospel jong ma Lukas kala nong ka ar phu ar bat langi phai ko banta nadu ka ba lai phun riu lai phun niu lai phu phra ni syam ye ko banta ha ba ka ji kren ki sunran hapdeng kani ka waj bat ka yorong utra Jesu ong utau bom don kata ka wai lam tu undi no ya ka ai mo ha ki jan jong u na ki jan jong u ba un yo ban thit ka wei bat hang ni yo i langi ngam jeliu berkat ya ka banta langi phai ka tang ka wei ka jumut ka ba Yesu hi ha bu ukren u klem pen kut ya ka jing kren ju ha ga ni ka berthai bat upen kut be ya ka ta ka berthai ka ban sawan ka ba dei ka jing im saki bom jukut lani kren se phangani ka berthai ka bang ni im bat upen kut ya ka sabeneng ka ta ka jing kren jong Yesu bat hang ni ru ngi syam ba hagan ga khot ka balai phu phra ga tin jong blai ge thu ba uong ha bo wei na kita uong ba kutra ki don atli ki wai lam ba uong ya ka ta keino
ka bu mutang kata ka tin kren su de ka bu kumno handai ka ba ong ken no ka ba syai ba hang ni la ban ong la rigi berkat ka bu mut ken no biang ka ni kam don kam bang ide ban yele de ka ni handai ka ba pun sya ha ka tu ka lanong ka de khot na ka ba san pheu ha ba na ka ba san pheu wei ngi syam ya kata ha ba utu u ba ya rengkat ba Jesu habala kemyo Jesu might no yak to go score jong utu syukri jong urang ba lang do but Jesu wong to sya hadu kane naga de khot ke pesan pawe to sya hadu kane ka bumut Kristan hab ya le ban sya hadu kata ka jing sya pom ka jing sya penyap thap nang ni in pun sya nang ni kata ka jing kren ka tin jong blai ndai syo ka jing le de ka waj ba de ka thama kumta hang ning yo ya kata ka jing sya kumta hagani kapur wat lagi phairu ya gani kabanta ka baong na gani ka ba live program na gani ka khot na ka ba live program ka ba na gani ka gospel jong Matthias ka lanong ka ba na gani ka ba nong ka ba chipeu ka ba ngal de ban kren ka ba ka tin jong blai ong ye hagatu kabanta bat uta uba ba ikding phna bot na den jonga uta uban yo yanga ki para bungit bi hagani kapur kani ka jing sisa ka bamut utra Jesu wan syakane ka berthai ban pen I ka jingale dei da ka bangi dei ban sya haki ek baro dei ban yele bat ka bingyo I hadu ka ba uhi upen I gnuksa ha ka ban hab an sya kren ben yu bat ki kur ki jat jong bat uha ban sya ban kren ben ha ki jat ki kenja prajiu bat kumta udei una ka thet jong David bat nangta ka jing sya kren ben jong hagi khon ki jong ki badai mangi ki de ki khon jong bat ngi sya ngi kren ben yu bat ngi penyap yu ngi sa nar phna yu kata ka jing sya ha ka tu ka por naga ban ki jiu ki le bat menta da ka jing rengkang jong itu uang bangi la sa nar phna yu da ka jing la jong kata ka ba Jesu ukren bat kumta ka ni ka bangi yo I ka jing sisa ya ka ba Jesu ulapan I yang I bangi dai ban yaj hatu ka ba kiu halor yong gading phna bat hapdeng ka ba usya haki egai baro pimut agani ka por larngi perkhat ya ka tu kading phna haba Jesu ulasya ka kthang handai menta lar Jesu uyen de ka bor blai ka ka ba ula ban ong nganom ngai nganom pediang ya kani bat bangan ba phimla ban le yanga handai utang syuyer nang tu bat kimla ban yo ban le yu namar ulong blai te udan bor ka bor ka ba krau bat ublai ndon syu namar yalam yang ibangi dai ban ki bangechu ka bangi dai ban sya badu ong ru uta uba syem ya keding phna bot na den chunga uta uba dei ban yo yanga kata ka jing sya andai ka jing sisai larngi phai ya ka tin jong blai bar kala ya thu na ka gospel jong Marcos kalanong ka ba khat lai ka de khot na ka ba khat ar ngi syem ya ka tu ka banta ka tin jong blai ka ong uparate un aino ya la upara sya ka ban jap bat upa yo khon bat ki khon kinyale ya ka kemi bat yo kupa sya ka ban penyap bat ki briu kin chun ya pi na ka banta ka kerteng jonga jar uba yaine ha ka bandukut uta ken uban yo like em kamut ka jing im Kristan jong ngim klet hadu nado ka basdang jong utra Jesu ban tre yi komison hadu manta ndai ngim tip ha million ngot ki Kristan handai ki be im ka jing sya panjap kum ki khon ki jong blai ki balong martal naga banta ha ka ba ki sniu thu ka ni ka ji le ka ba Jesu uwan bat ura handai mdai syu ka bangi dei ban le persya andai Jesu ai yang I bangi dei ban yai sya kata ka bangi yo I andai norwa chaman se mu ong ka tu ka jing ruai ong galanti jing ya jong hang ne ka dap ki jing ki ba bantut de tang bangan pe la ka khomat ban ya ka suk ngam bunut kata ka jong nong ruai chaman sen andai ka jing long Kristan jongi akan ka perthai ka bangi em bat ngi den kam ya ka ban cha sidom ndai syu ban yele persya kata kisya la ngila ban yele persya ka bomut ngila du no ya kata ka jing pen em ndai kumta hakani ka por kani ka ketien ka bang kwa ya ka bani ai jingmut bani ka jing ai mensten ka bang yo I hab bangi don ka jing asya namar ko bo ngani ka ketien jong blai tang uta uba ya sya ha ka ban dukut uta uban yo ya ka jing la em kumta kani ka por tang kini ki ketien ki ba khandiat ublai unkur khu naga bunta ka burom chong amen